Mynta ngin ïa peit khyndiat uei u Amos. Kaba kum kane ka ktien ka jong U Blei bad na ka kitab ka Amos hi, ïa kaba ngi la pynsngew. Haba ngi pule na ka kitab naduh ka lynnong nyngkong, ka dkhot ka nyngkong hi ka la ïathuh ha ngi ba u Amos u long uwei na ki nongap langbrot jong ka Tekoa. Ka dei ka shnong rit kaba don hangtai ha Jordan, bad kaba don ruh kumba 6 miles na Bethlehem, bad kumba 12 miles pat na Jerusalem, ong ki nongbatai. Nangta la ong ba nalor ba ka kam ka jong u ka long kum u nongap langbrot, hynrei ha ka por u Amos la long ruh u nongsumar riewsoh dombur. Ba ka long lyngkot shaphang jong u. Mynta ngin peit khyndiat mano ba la thoh ïa kane ka kitab ka jong u Amos. Ïa ka kitab ka jong u Amos la ïathuh ba la thoh ïa ka da u Amos hi, uba dei u minor prophet, ba la thoh ïa ka na Bethel ha ki snem kumba 785 eiei ha shuwa jong u Khrist. Ha ka jingshisha u Amos, kumba nga la pynsngew bad kumba ka ktien jong U Blei ka kitab hi ka ïathuh ïa ngi. Ha ka jingshisha um shym dei satia uta uba wan na ka ïing ka sem. Um shym dei satia uba la ïoh ïa ka jingïarpateng nangno re nangno ban long u prophet lane u nongthungpaw jong U Blei. Hooid, um shym dei ruh u briew uba kumba nga pastor mynta ba nga ïeng hangne, nga mardien bad ong ba dei namar ka jingpyndep ka jong nga ha ka jingleit pule theology ba pynlong ïa nga ban long pastor. Bad kumjuh ki para pastor baroh bad ki professor ruh. Ha kaba ngi long pastor, kata ka dei ka jingshisha namar ngi la ïoh la ki jong ki training ki jong ngi ha ki jong ki jong ki jaka kiba pher pher. Hynrei ba ngi kren shaphang u Amos, ngi shem ngi lap ba u long uta u bym shym la ïoh ïa kano kano ka training kaba kyrpang. Ban da la training kyrpang nang ban long u nongthungpaw jong U Blei. Hynrei kaba sngewtynnat bad kaba sngewphylla pat ka long ba wat la um shym dei satia uta u ïoh ïa ka training kumba long ma ngi kito kiba la shim training bapher bapher, pynban U Blei u la pyndonkam ïa u. Bad u la khot ïa u ba u long u nongïathuhlypa u jong U Blei. Ban long u nongïathuhlypa uba kyrpang ïa kaba U Blei u la khot kyrpang ïa u ban leit ban ïathuhlypa ïa ka jaitbynriew Israel ha ka por. Bad katkum ki jingshisha la ïathuh ruh ïa ngi ba ka por ka long ka por jong ka jingsynshar jong u syiem Josiah, u syiem Judah, bad u Jeroboam uba ar, uba dei u khun jong u syiem Joash. Kata ka long lyngkot shaphang nongthoh bad ka por ha kaba la thoh ïa kane ka kitab. Mynta ngin peit khyndiat ïa ka jinglong jingman jong kane ka jaitbynriew Israel ha kane ka por. Ha kane ka por la ong ba ka jinglong jong ka jaitbynriew Israel kata lada ngi phai naduh ka liang jong ka niam ka jingngeit, lada ngi phai ha ka liang ka imlang ka sahlang, lada ngi phai ha ka jingïadei para briew, i kumba kiei kiei baroh kim shym long satia kumba ki dei ban long. Ki don ha ka jingshongkher, ki don ha kane ka bynta kaba U Blei haba u peit u khmih bad u ïohi um sngewbha satia. Ïa kata kaei ka jinglong kaba kane ka jaitbynriew Israel ka long kaban ha kane ka por. I khun Israel, ong, long ka por ka jingim ka jong ki, ki long ba bun sien ki khlem beh ban wad tang ïa kiei kiei ki kam kha. Ki leh ban beh sha kiei kiei ki jingsngewhap pyrshei. Kiba long ki kam kiba lam sha ka jingjot jong ka jingim ka jong ki. Ban ïa kaba wad ïa kaei kaba pynsngewbha ïa U Blei. Kata ka long kaei kaba ki khun Israel ki im ki long ki por bad dei ruh ha ka nongrim. Halor jong ka jingshisha kaba pynlong ïa U Blei ba un khot ïa u Amos ban pyndonkam ïa u ban leit sha ka jaitbynriew Israel bad ban khot ïa ki ba kin phai ban wad ïa nga. Ong U Trai ba U Blei, to wad phi ïa nga te phin im. Mynta lyngkot ïa peit ha ki katto katne ki bynta kaba nga la ban shem katkum kine ki bynta na ka ktien jong U Blei kaba nga ïoh ban pynsngew hapdeng jingïalang ha ka sep. Kaba nyngkong ka long ngin ïa peit shaphang kane ka bynta ka ong to wad. Haba ngi kren shaphang kane ka bynta ngim lah ban len ban ong ba ngi im ngi briew ha kane ka pyrthei, kata haduh ki khynnah kiba leit haduh kiba san kiba rangbah ba ka long ka jingim kaba wad. Ngam artatien ban ong ïa kane ka jingshisha ba kaba wad ka dei ruh ban don ka daw, ka dei ruh ban don ka jingthmu ha khyndiat jong ka. Kan ym lah ban long ban shu wad khlem jingthmu, khlem daw, khlem jingmut. Hynrei ka dei ban don ruh ka jingthmu kaba khraw ha lyndet jong ka. Kum ban shu ong lyngba ka por kum kaba wad. Ngi ïa sngewthuh, ngi sngewthuh ba ngi wei wei mynta ba sep ba ngi sahlang ha ka kamra kaba ka balang ka pynbeit ba jong ngi ruh wei pastor hi la kum buh bakla ïa kane ka badge. Kane ka badge ba la ai kyrpang na ki pastor ka la pynlong ban shim por la jan ka kynta ban khura ban wad. Wad ïa kaei ka badge bad balei ban wad, balei long kaba da dep sito, kaba da jah sito. Hynrei em, dei ban wad, dei ban wad ka kaba da shem. Nang ban ïoh ban pyndonkam ha kane ka jingïaseng. Kaba wad, kaba mut kaba thew ban wad ïa kata ka tiar kaba la jah, kaba la sakma noh na kata ka jaka ha kaba ngi la buh bad kaba ka dei ban don. Kaba wad ïa ka jingnang ka jingstad, kaba wad kam wad jam kum ka jingsngew ïa ka khlem ha ka sngi. Kaba wad ïarap, kaba wad tong wad daw, kaba wad ban ïoh ïa ka nam ka burom, ïa ka jingsuk, ïa ka jingmanbha, kaba wad ban shem ïa kaei kaba thymmai ha ka jingim ka jong ngi. Ba ngi lah ban ong hapdeng jong ngi paidbah katne, nga ngeit ki don ruh bun ki samla sha kynthei kiba ngi lah ban ong ka jingwad life partner ruh ka dei kawei ka bynta hangta. Kaba wad kata ka long ka bynta kaba nga sngew ban ong kaba ngi lah ban sngewthuh halor jong kane ka bynta ba la ngi pule na ka ktien ka jong U Blei. Kane ka ktien wad la pyndonkam kumba 220 sien ha kane ka ktien ka jong U Blei. Bad ki katto katne ki bynta kiba nga shu kwah ban wanrah ka long kum kato ka jingwad jong u langbrot ïa ka langbrot kaba jah kaba sakma noh na ka sem ka jong u. Wad jong kato ka riewkynthei ïa ka suka kaba la jah noh ïa kaba kren da U Trai Jisu ki pharshi, katkum ka Gospel Lukas ka lynnong 15, ngin shem ngin lap da ka lynnong 10 ka ïathuh ïa kumta. Hooid kaba wad soh na u dieng soh dymbur kaba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ka U Trai Jisu ruh por u wad soh na u dieng dymbur, katkum ka Gospel Lukas 13, dkhot kaba 6 haduh 9. Kaba wad ïa ka hima U Blei bad ka hok ka jong u Gospel Mathaios 3:33. Ban ruh u Amos u ong ha kane ka lynnong hi kaba 5 dkhot 14, U ong kaba wad ïa kaba bha. Te ym ïa kaba sniew bad shibun kaba ngam da don por ym jen hangne. Hynrei kaba shu wanrah ïa kato kane ka bynta ba ngin sngewthuh halor kane ka bynta kaba ka ktien ka jong U Blei bad ka nongrim kaba nga wanrah ha ka step hapdeng jong ngi u paidlang. Kumta ha kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei kaba nga la pynsngew, ko kaba ong to wad phi ïa nga te phin im. Ngi lah ban kylli kaei mo ka daw kaba pynlong ïa U Blei lyngba u Amos ban khot ïa ki khun Israel ha ka por ba long ban wad ïa U Blei. Lane ka jingim kaba kumno ba ki khun Israel ki im ha ka jingïadei lem bad U Blei. Lang bad ka por ka jingsynshar jong u syiem Jeroboam uba ar. Bad hadien ba u syiem Joash u la jop thma pyrshah ïa ki Syria ha ka por ki ju wan ïar thma ban lute ïa ki nongbah jong ki hima Israel. Kumta ba ka dei ka jingjop thma u syiem Jeroboam ba ar. Ong ka jingïathuh ba u ïalad ban pynïar ïa u pud u sam kumba long ïa u bun ki ri ha ka bseiñ. Haba ki jop thma na kano ka jingïaleh ka long ban pynïar ïa ki pud ki sam ban pynrung ïa ki jaka ïa kaba la ïoh ban dakol hadien ba la jop ïa ka thma lane ka jingïaleh. Ha kaba kumta ong lang ba kane ka la pynlong ïa ka Samaria bad kiwei pat ki shnong kiba kham heh ban dien mih shibun kiba riewspah, kiba don phew, kiba riewspah, don phew, kiba pynïaid ïa ka khaïi ka pateng bad kiba ailam aishah ryngkat ka sut. Long ha kaba ki tur ki shimram ki dei ban siew pat sakhi. Ka don kaba kum kata ka jingleh ha kaba ki tur kiba riewspah ki ailam ïa kaba ki tur kiba rit kiba ria ki shimram ki dei ban pynphai pat ha ki. Hangne ka por la ong ba ka nongbah Samaria ka la man lang ruh ka jaka pdeng jong ka khaïi ka pateng. Bad kumta ruh bun na kiba riewspah bad kiba khraw, kiba tri, kiba don ka bor ki shong shnong ha ka jaka bad ka jingthmu ka long kumno ban pynïaid ïa ka business ka jong ki ha ka jaka. Kane ka juk ka rukom ka jia ka long ngim lah ban nang shisha haba ngi phai wat la ka jong ka jylla ka ïeit ka jong ngi. Kyrpang eh ïa ka nongbah Shillong ka jong ngi ha kaba ngim lah ban lem lane ngi phai ha ka liang ka business. Ngin ïohi ba ki bun ki bynta la capture ïa ka business, ïa ka khaïi ka pateng, la pynïaid da ki longwei kiba riewspah bad kiba khraw bor. Hynrei long shisha da ka por ba wat la ka jingdon jong kita kiba riewspah ha kaba ka liang sngew ba kumba ka nang ai ka long ka burom na ka bynta kiba duk kiba rangli ba kin ïoh ïa ka jingïarap ïa na ki. Hynrei la ong ba ka jingdon jong kiba riewspah bad khraw bor ka la pynlong pynban ka don ïa kiba sngewsih ban ong ka la wanrah pynban ïa ka jingma ka khraw ïa ki trai shnong ki trai muluk kiba shong shnong ha kitei ki jaka. Bad ruh ym dei tang kata ba pyntrei ruh ïa ka jinglong jingim. Khamtam ha ka jingngeit ha ka jingshakri ïa U Blei. Bad lei ong shisha ba kata ka rukom im pahuh jong ki riewspah kiba im khlem jingpyrkhat na ka duk bynriew. Ka pynlong ba don bun na kiba duk kiba don tang khyndiat ka jaka ka puta. Ha kaba ngin leh kumno la ong ba wat la ki don khyndiat ka jingdon khyndiat jong ki bad ka jinglong duk ka jong ki ka pynlong ïa ki ban shimram na kine kiba riewspah ban shimram khyndiat pa khyndiat na kine kiba riewspah bad da kaba buh bynda ïa ka jaka ki don. Kumta da kata ka rukom la ong suki pa suki. Kita kiba riewspah shisyndon ki la ka long trai shnong, ki mut ong ka long trai noh. Halor jong kita ki jaka ki puta jong kiba duk bad kiba rangli. Ha kiba ki trai jaka ki la ka long noh ban ki mraw hapoh jong ki. Ka la jia shisien ba ka Bangladesh Shongkai ba ïathuhkhana ba kawei ka longkmie kawei ka jaka. Ba ka jingïathuhkhana ïathuh ïa ka jingdon jong i ïa shibun ki jaka ki puta. Bad ba ka kylli kumno mo i ïoh ïa ka jaka, o i la ïathuh ba mynnyngkong eh ka long ba ki don ki briew kiba pan pisa na i khyndiat pa khyndiat. Bad kata ka khyndiat pa khyndiat la ong ba ka la pynlong pynban ba kita ki briew kiba shim lem pan pisa na i, kiba pli kim lah shuh ban pynphai pat ïa ki pisa. Bad ha kaba khatduh kim banse ban ai noh ha i ïa ka jaka kaba ma ki ki don. Ïa kaba kum kane ka rukom, ïa kaba kum kane ka jingleh, nga ngeit ba ki don blei, ki don kyrhai ha ki sngi ki jong ngi kiba mynta. Kiba shim kabu na kiba duk kiba rangli lyngba ka jingairam aishah ka jong nga ka jong phi, la kano kano ka dur, ha la kano kano ka rukom. Ngim lah ban len ba ki don hangne hangtai. Nangta shisha ka por u Amos u ong ba kiba riewspah ki don ruh la ki jong ki ïing shongtlang bad shongïur. Sa mutdur kaba kumno kata ka ïing ban shong man tlang bad kaba kumno kata ban shong lyiur. Lehse ngi la mutdur ba haba khriat hap la shong ha ki ïing lyiur ma kham sah. Bad ha ka por shit shong ha ki ïing tlang nang ba kan ïarap ban pynjah shit. Lehse kata ka long tang ka jingmutdur ïa kaba ngi lah ban sngewthuh hi. Tang ba ong ki don la ki ïing shong tlang bad shong lyiur ruh. Hooid ki dei pahuh, ki dei pahuh bad leh ïa ki kam sngewbha ba rukom. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba ka pisa pilan kaba kita kiba riewspah kiba don kiba em ki leh pahuh kumta, la ong ba kam dei pat ka pisa kaba mih na ka umsyep ka jong ki. Na ka kamai kajih kaba ma ki hi ki kamai ka hok ka jingshisha. Hynrei la ong ba ka dei ka pisa bymhok, kata lyngba ka jingkhrong palat ïa ka khajna. La shim palat kut ïa ka khajna na kaba dei ban long, na kaba dei ban shim. Nangta ong da kaba dei jubor ïa ka duk ka rangli ka pli. La long shisha ka jingpynkhia bad ka jingpynbeiñ na ka bynta jong ki. Kaba kum kane ka jingleh bad jinglong ki briew sngewbha ba kan shu la jia tang ka por ka jong u nongthoh Amos. Hynrei ki jia bad ki long ruh ha ki sngi ki jong ngi kiba mynta. Ha kaba kat sa ba phai, haba ngi ïa shlem shaneng, ngi ïa sngew ïa ka jingud jong ki bun ki balang. Bad khamtam eh ïa kito ki kham duna ha ka kamai, ha ka kajih, ha ka bylla ka sngi ka jong ki, kiba ju im ja tang da kaba kit maw, tang kaba rep ka riang, da kaba kit maw kit shyiap. Bad kumta ter ter. Hynrei mynta kine baroh kim da long la ïoh shuh ïa kaba kin ïoh ban kamai lane ban bylla laitluid ïa ka kam ka jong ki ha ki sngi. Nangta long shuh shuh ba ki khun Israel ha ka por ba wan U Blei kaba ngi tip um hadien ba la pynlait mraw ïa ki na ka kti jong Pharaoh nangta.